Siam magini kisngi kibatap te kijinge bat kijingkus lai men siam. Bat ngidu jingermen kat syabangi pai. Hakum ngidi kipor ngidon shibon ru kiba pai kmat sya kabalang. Kabalang ka themmei jong ka jingermen. Ka jingkali menta kalong ayu kabalang. Ka don ban ai ka kubor jingermen. Hapdeng ngidi kisngi kibatap te kijinge. Ladangi puli ka jingyai lenti jong kabalang kristan. Ngi smoke men bantep bakabalang gaba ai jinkermen yak tagi basyania au kris wat apdeng gisngi gaba hadin bau jisu la kiu no shabneng ki kristan gaba ningkong ki shirhem manyalap yak kubor jong ga jingwan arsin ga jong utrai wala gi deban mat yak jing sha pen shdom bain haki bor sin shar jong ga perthei negi mat yak jing sha pen yap kum ki martir jong utrai ka history ka etho bakat badang penyap iki kristan kabalang galanang crowbor kamtam ma kajinglong mensim kasnam gi martir jong utrai ki kalalong u sembai ba bet yaga gospel hakaleng saudong ga perthei kabalang ga ai jingkermen yik bala du jingkermen ka ai jingim yik bala kutlan ka ai jingsuk bat jing pentengen yik ba shem jinjar bat kabalang ga bat yaga nongrim jong ga jinghikai u jisu kris wat abagi jingikai kiba bakla kiwan ban lingshop kamtam hagi por kiba en ngisgo kemen bantep bakala don ga por baga balang kalong ga crowbor kajing crowbor jong ga balang ga de halor kan nongrem bagi kristan kiba ningkong ki kemen na bagi syak pencitom nam taka hok bat kajing sisa agi tu ki por ga balang ka don ga por ban pengkala dor ya ke imlang ga salang wat ya ga sensyar ga khadar kat abagi kristan ki rung hagi snong ki babon ki nong sinchar ki wet bat kinsan gin twet bat kin no ya ki kristan bagi long ki mau jintut ki ba pendu no ya ga jingsuk namar ki kristan hagi tu ki por ki shlor ban kren persya ya ga basneo ki kristan hagi tu ki por da ga jing sngaus kem ki tor prang klem jing ting namar ki kham ting bat ko ngu ya ga hukum ublei ban ya ga ngap ya ga hukum ubriu neki hukum ki balong persya ega menu play ki kristan wala kilong tang kendiat aga jingdon breu henrei kilong ge bayat liau kris bat kilong ki kristan ge bashisha hakabaga jingim ge jongki kalong kan nuksa ge babhai ki wei nemar kan nongrim bashisha jong ge balang lala ban penkut ge jing sneo ge ba ponjai ke bagan thok ke jing penyap ben ki khalung kenthei bat kumjuk ke jing penyelekai penyap para breu bat ki wei Henry la ngi pai hagi ni kisngi ki jongi ki bamenta ngi sngosi pan yoi bagabalang kale per bak lebak nagabalang jongi kristan ki baningkong ngi yoi ki jing klot bor jongi balang ka jing snap jar halor ki jing sneo ki babon jai bon ngi ki kristan menta ngim long shu ki nong yale ye ki nong ban bain Henry yoi pen ban kumbang ye don benta bat ki nong ban bain kajing ngap jar jong kabalang ka pensuk mensim ya kitu kiba bamsap kinong thok nong syukur lada ka balang hagi kisni ka bamenta kamdon ya ka mensim IT kumbau kris u IT ya laga jingim nak benta ka hok pat ka jing sisa balada kanang ya ngap jar gumne kantu no ka bor ka bau play ula pin ku bor ya ka pat kumju kan long kumba syukur ya kiba pun kiriungai kiba syania telia ka balang bat kabalang kan sulong tangkum ke kenjakan hun kabomide dor berkini ke spasnem ke bar puai man kesngi gendu ige samla ki badu jingkermen habagi pai se kabalang nemar baka balang ikum bakla klalong tangkum ka atiar jongno re jongno halor kini ke baro ngasngo de men pingin mau ya ke lightly ki penta ki ba kongsan baka balang gadon men pendep ya ke mission ukres hak baki bapun ki balang kilale klet akisngi ki pamenta kabenta kabaningkong kabalang kabayalap yo Jesus Christ kakamram kabaningkong jong kabalang galong banyalap yo Jesus Christ la kalong hagi por ki badap da jingsok ne hagi por ki badap da jinge u jisu shwaban kio shabaneng ula kren hagi sanran jong u uong namar kata kein tu kelet no mapi tu pelong senran ye ki benrio baro
dapen baptis yaki haka gerteng ke jong ukpa bat ke jong ukun bat ke jong mensim bakui ka jingalap kalap ban long limba ke jing syukri ke batuk ban yeng ke jing shisha bat kerpang ban wan lami ke mensim ke ba kodor syau trai ka balang ke ba kadai ka balang ke ba pelut pun haki commission ban yalap ye ke gospel ban wan lami ke mensim ke ba kodor syau trai ban ye ke ba pelut haki ke bom tei ke jing long mensim ka balang kadai ban long ke ba shlur ban yalap ye ke jing penim ublei wat la kadai haka por jong ke jing yap klam ru namar kendon shibon ki balat na ni ka klam henry anam don weru ubalat na ka jing bishar ke jong oblei ka shti ke ba ar ke jong upol shaki nong koren kal nong ka basan ka dekot ka ba shipo ka ong namar ka day ban penyeng yangi baro akmat ke jing shong bishar u chris but way pa way on yo pdiang haladay kat kum kita ki bale labhan is new kani ka long ka jipit kan mau yo lese haga jeka bangin ya lap ya ka jing penem ya lap pen ban ya ki way ki kerteng kam tam hakum kani ka por jong ka klam bagi beriau kan yo light na ka du jok ting ka ba shirkai ka don kam ya ka balang ban ya lap shirhem ya ka kerteng ka jong Jesus Christ bolong nong penem nong siu spa batang ma u balapan map ya ki pop jong u ben riu baro ka tieng ka jong u play ka krenshai ba u ru ka ba mat u no ru la riu spa ne dok la red ni crown jar u ba gat kum ka jingi kai ka jong u Jesus Christ bat u ba ngai ha u anam chat shu henry on yo ya ka jing ka ba bom jukut kumta ka kamram ka baningkong jong ka palang kalong banya lap ya ka jing penem bat ya ka jingi kai jong u Jesus Christ ya ka perthai baga perthai kan yo light na ki tersim jong u baman ka benda ka baar ka palang ka ba penkeladur ya ka imlang ka salang da ka jing don jong ka palang lawan rak shipun ki jing kala ha ka imlang ka salang ha ka perkhat ha ka perdain ha ka akor ha ka buram bat ki ba pun ki benta jong ka jingim ka palang ka te song ye ka chalam mi khailai jungi lemba ka tho ka tar bat ki wei ka dei ka kamram jong ki kristan kham tam ki nong sharai ban pelong ye ka balang ka thmei jong ki ki ba bha ha ka imlang ka salang ka jingli menta ka long ye ki kristan baro kerpang ye ki nong sharai ki balong ki nong yalam ye ka balang haba pi don na ki kam ki ba pun ha ka imlang ka salang pilong ne ki nong penkeladur ya ka imlang ka salang na ka basniu syak ba bha ne pilong pen ban ki nong ban ben ye ki rangli ki juki ki nong thok ki nong shukor nong bam sap nong bam klok ni ki nong khat ben ye ka hok jong ki wei da ka ba pi penon kam ye ka kertan ka ba pi bat ha ka imlang ka salang ka kamram jong ki kristan kalong mangin santur ya ka imlang ka salang ka ktien ka jong uplay ka krenshai kong pilong ka jingshai jong ka perthai kumta tu penshai ka jingshai ka jong pi hakmat ki briu bagin yo ya ka jingle ba bha ka jong pi bagin pensu sarong ye pi henry bagin yo ro yo pa u ba habdeng ka palang ka penklador ek imlang ka salang limba jonga ba jong pi kum ki kristan ki ba benyeso ha ka jingi kai ka jong Jesus Christ ka benta ka balai bat ka ba khaddu kolong ka palang ka ba thau thma ya ka chait pen riu ngis ngo kmen ba u play ula ker khu ya ka chait pen riu ka jongi parula the shipon ki jing khu ha ki ba bon ki benta abang idang don na pedeng ka jing dum u play ula pha ya ki shakri jong u wan ra ya ka jing shai le ba ka gospel imla ban len ta ka jing don jong ka palang lala ban wengi shipon ki jing pi ki ba sin sha ya ka chait pen riu ka jongi bat kum ju bat kan tiu ka chait pen riu haki ba bon ki liang enrei la ngi phai biang ngi ki sni ba menta ngi yo ka jing snap jar jong ka palang haba ki jing sneu ki sin shar ya ka chait pen riu ka jongi kum ka jing kan mau ka palang ka dei ban long ka nuksa ya ka jala bat ka nong prat lenti ya ka ba bha kam dei ban long ka atiar jong ka jala la shi sha ngim la ban len baga san hima sima ha ka jala ka jongi kala sneu tor ni sakhiru baga jala kala nang hiar arsut aga tipriu tiplay haka akor aga burom
Pat ke jela kala syaya lambakla hakar kom nget ke bertemai. Kepala pensiong nong rim, yaki aka baro tang haka pisa. Pat haka spa, kamtam haka politics ne haka sensyar ke kadar. Kijing sneo pat ki kambaman ki sensyar ke jela ke jongi. Kumta, kadon kam ya ke balang balong kanong prat lenti ya ke baba, shua baga jing bitar ke jongo belay, kan wan lap ya ke chat penreo ke jongi. Balada ke jing bitar ke jongo belay kan wan lap, kan jia kumajia ya ki kuon Israel, pat ya ki kuon Juda. Hakaba ya ke kendau ke siap, ki yeng bat ki jing yok kenti jongki, la ai ha ki nong wei, kim long try shu ya ki ding ki si, bat wat ya ke bagi di, ki haban siyo ki spy. Ban yo ya ke pam, ki haban kendo ya la jong ke jingim. Bat la duklut ya ki baro, ki bau play, wala ai ya ki. Akum gani kapor ka balang kam desu ban chu yeng na jingai. Ban pet kai ya kani ka jing penjat ya ka ri ba ki kuon jongka. Kala dei kapor baga balang kan kersio ki para banget ki balang. Bagen pai si ki jing kala ka bemut baga jat ben reu kan long ka jat ben reu ka bau blei ulong ukli jongka. Kenang baga jat ben reu kan light na ka jing bitar ka jong blei. Kum ka balang ni don kam man duai jor baga jala ka jungi kan yo. Ya ke sensyar kadar ke bakut. Kebab tiang hun hakamat ke jong oblay. Oblay ngurku. Namda ke buram ke jungu. Amen.